ïoh thngap. Ayo di ma. Ta ïa, ïa, ta ïa, mlem ta ïa. Hapoh slai bar kraiñ. Hei? Slai bar kraiñ. Slai bar kraiñ? Ka don shi kata? Peit ono sa ka print kot pali. Oh, sa ka print kot. Welcome to Madiang Entertainment Channel. Please share, like and subscribe and press the bell icon. You will never miss in any updates. Lepan! Bi. Pang ba to ka wan la kai mobile shano shalom mo. Ka long pangat ba ta. Oh, em hi a shu peit ka jeans ma sen ko lok ma len em ka mi peit ta. Oh. Tepu na kai. Ne phi wan kynduh ne phi wan lehkai mobile ne ta. Em wan kynduh ïa phi ka shu peit. Te. Te kan buh no. Te buh nga wan kynduh khnang ïa phi long shu wan shano pat nga wan shong kumno te long. Thait shong rem roi phi lehkai mobile. La buh kan to da ni thang ja. Tas te ta. Tong pa ba dia. I nga la sngewlehrain ïa phi mynta. Ka ïa. Peit, paralok jong nga baroh khoit ong. Ki la bat iPhone lut. Nga pat. Tang na ine Android peit haduh kat mynta ruh pat ïoh iPhone ra. Tang liap na ta. Kwah bat iPhone. Kwah ken. To sa ba dei pyntit iPhone ïa nga. Baroh ki paralok jong nga la bat iPhone te. Te tang ma nga bat Android ym lehraiñ ra nga. Lehraiñ ïa. Te lehraiñ hi kan. Long kumta kan bi. Mu. From Android to iPhone. Ai? From girlfriend to wife. Now you are girlfriend. So you are Android. Oh, ai ba dia. Boleh. Nga mynmiet nga phohsniew te phi. Sniew no? Nga phohsniew ba phi pynthied sa ti ksiar nga. Ha? Lepan! Pynthied sa ti ksiar nga, tang ba ka ba sngewsih no. Ma ka por phi mut ban pyndeng ïa nga kata ka sa ti ksiar ong. Oh. Nga ka dei thiah no. Oh, ni bi. Te balei pat phi wan ïathuh ne ïa nga ïa kata? Ai. Te leh kumno kein? Khie leit thik biang. Bad sa phohsniew biang. Haduh ba nga ngan da ïoh pyndiang snon ha ino i ktui ong phui. Biang leh. Ni te kat bakal ngam ju lah thait ma. Te leh dom pat. Leh dom pat ta. Te leh kumno ta shi leh i bam ïalam bam shaw no u diang ta. Ai. Oh ya. Ya. Ya, shisha. Okay. Mynta. Oste. Ya. Ya. Ya ta. Chalo. Ap lang kan? Lemut sta. Lepan! Oi, lehkai na? Dia phi ap ka kpoh ka tau ka tau. Lepan! Oh, ba nga armet kein. Te ka dei ba heh kpoh kumne. Armet ïa kata. Ai, armet te ka mut ba don khyllung kein hangne ha kpoh. To ni bam shuh kein ïa khyllung tong la heh kpoh. Khyllung balang. Nga leit noh nga. Hei hei betok. Ayo di ma. Ibi, pha la ïoh ai? Ah, ni ka sweet. Wan shane na? Oh. Ka bylla hi kine. Sure. Ni jingsmat kane te. Leh kumno? Sa shane te la hap lang ïa kane ka kam. Dei ei kata ruh. Oh, Ibi. Leh ei la 25 tarik i leit shang lang ruh i sha shuwa ñiang leng. Ïa bun na? Ïa bun kane ei paralok jong nga. Kynthei suda peit. Shano ei? Kynthei suda te ei. Subang shano ei? Don lang kane ei shynrang ruh. Oh, shynrang ki don. Oh, don lang kane ei. Ni nga te nga shu jynjar ei. Finally u lok la beh te biang kane ei. Nga ïa la jong te ba don bad u lok te ym long re ei ba dang ban leit kai ïa bun shynrang lei kumta te. Ni i leh ei. Ju beli leh kynthei ban kane ei lui te. Ni nga te la shu jynjar hi ei. Ni ba don lok te ma. Tang ba toh ngan shu pyrshang kylli na kpa u ba u shah ne em ma. Ap jin da kylli pha la kpa u ba te ei. Tip shi ei tharai. Lei la kali i leh. Ïoh phet pat u, ïoh dom ïa nga pat. Ni katne ka dur bha bro ruh pha ding ding. Da ïi ruh ding bu eh ala lai lai. Da u dom te beh pho. Te pha pat di te ei. Ïa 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 li ben. Ti jan ha si u lok te ei. Ni u lok jong pha da na ïa ne. Oh, okay. La su ban ai ba kren nga. Ba li lo ai mo nga. Ayo di ma. Tepan! Nga la ong katno sien te phui. Wat shu ïa shu ïa chan te ba kato ka prah thlik bungam ui bang briew. Oi, ki paralok jong nga hap da i bang ma me. Wat te? Ïa ka briew ka bym sngew tynnat ka bu thing ktien ka bu prah thlik ron shu i bang na. Lada mi bang ma phi balei? Nga pat nga i bang te, ka paralok jong nga te. Tepan! Paralok. Ka paralok kan bu i ram shu snew. Wan pynshoi lai lai phuchait anu ïung. Mut ngam sngew ra nga to sngui. Ka ong kumno? Ka ong kumno, ka ong biang ïa nga. Ndei ra. Ni ka shu ong kumto. Ka shu ong. Kato ka dei ka briew ka bu pynpra ki u cha, bad kan sa pynpra ïa ka wi ka sngui, to tip ïa kata. Oh, ïa peit ka na la ka pynpra te. Te, phi kwah bu nga bad phui ngan ïa phet, ïa peit, ïa pra lem bad kato. Balei ngan shu kwah ïa kata? Kwah phi ngan, wa ong ïa kata te. Lada phim kwah balei ïa pat, lada nga ong ïa bu ba phim kohnguh. Ïa kaei ngan kohnguh long shu kiar ïa paralok tang namar jong phi. Oh, te ym long re. Ym long re. Paralok ka bu snew ym lah ka bun kiar na man sang na. Ym long re. Lada ym lah kumta to sei peit kan. Ïa peit. Awei ka sngui sei peit kai, awei ka sngui phin sa pra sha bad nga lang ba kato. Oh, ïa peit kan ïa kata. To. Te bun ong. Bun khang pyrshah ba kan ïa leit ïa wan bad kato ka pynah thylliej ruh te. Sa bun ïa ka wang. Tepan! Liah mnom te. Oh, biang. Ngan ak kum bu nga mon kum bu nga ui bang ïa. Khnang bu kan jalot. Biang. Oh, kmai. Oh, kmai. Oi. Wan nun dit. Balei? Shong to ste. Balei? To kai. Kumno ju wan kai shu shem ta? Ai. Kei. To ka paralok phi ste. Kano kata? Kato pat to bu. To bu shet wan kai bang ni, to bu kham leh kham bah briew pun pun. Ka ïa ka tiak. Oh, kato ka ïa ta bu ong da ka sweet. Kato pat don lok ïa ong ka du bata ro. Da don kham don balei. Wat tip da ïa kata. Shu kylli ste. Bu ïa ste bu la sliam kam ju wan kai. Pha wan kai ste tang tiang ni. Balei ban shu wan kai? Pha wan kai ste bu sngew tynnat paralok bu ïa. Ne ïa hui pat. Kai ne paralok bad nga ne bad me na. Te da dei bad no bad no rat lei ïa. Sa bu shu wan kai. Kano ine te. Tharai snew man. Da nga ruh tharai pat kynmaw re ka kumba kynmaw ma phi. Te long bu shu kynmaw ta. Ym long re. Balei la i klai ban ne? Tip shano nga. Shu i klai ta ka briew, shu kylli kein long bu. Ta sliam kam ju wan kai shu ra te. shu ong ka ngi ïoh ka shu wan ma ma. Da wan te sa ïathuh tip don ha ïu. Te Pan! Ha? Nga ong da wan te sa ïathuh tip don ha ïu. Balei ym shu ïathuh ïa phi da ka wan ma ka? Shong kai lang kai. Ym nang ra. Wat leh nang than ra. Nang ym na pat. Nui ri te mit. Ngam phah wan shuh hi ra. Te Pan! Kulie. Ba ngam phah wan ra kein balei? Phah wan te ne ïa pat shi paralok ni nui ri te. Chu ne ïa te. Phah wan ni shim kai. Ka la phone shim kai shim. Phi leh sngewbha tak tak shim. Kren. Ai seta. Hello. Ai. Oh, osta. Oh, ka bih ka ïam hui tang ba shu kwah kren nga pat ta. Phui shano pat ja ni wan kai na sha ïung sa tang tiang. Oh, la kan jar ïa phui. La sliam ju wan kai shu re. Ah, bun kam jam. Te ïa kan wan kai na kan. Tiang tiang. Oh, te biang hui ta, da phi wan shibit te. Namar bu ïa ka bih ro ong mut lei dukan nam na na. Nga ro ïam ha ïung ta nga shibit. Sa wan phi shibit ta. Te 4 baje. Ria pa. Oi. Nai wan re ma. Ka shu wan ïa pha te nga la biap. Ria. Ho, nai wan re ong nai wan re, nai wan re. Ta. Ria pat. Khlem bra. Khlem bra nya ka ïa pat. Khlem hui lew. Ayo di ma. Stephen! Stephen! Ayo di ma. Kat bih me don doi. Kat te me don noh. Ko Brai. Ai ïa kum u noi tang shi sip ar sip ïa nga u pynlip. Box. Tu box. Stephen! Lek, lek kai, lek kai, tu box. Ïa nga nang noi. Da la ïa nga nang noi leng ïa sha ïung. Shi lympat sa ak. Mada. Sngaid nga. Sngaid, sngaid sha nga. Ka piang nga. Abum ma pra nga. Spait. Sa. Sa peit kai sa ban nga. Ka wang sha ra ngai tu te. La ka wang sha nga te phak kram. Lang krang. Ayo di ma. Sa. Ka piang nga, ka piang nga te. Pas. Tekap sa. Tang bo. Shi sip, shi sip ka wang nga te la. La ba be. Stephen! Kop, kop sa kop. Leng nga nang noi. O Badiang, kaei leh phi tu? Ha? O, o tu ko Brai pat sano leh me? Ayo di ma. Ah, ni bang duit sap kale ani ni. Ha? Ban ni man di la. Ban ni man di la ma. Ma lang nu ïa ding ma. La. Leh ba dei tu. Te te dei bes ma la. ne. Ine ba dih sat ne ba diang. Duit temu ku kwah bun duit mo. Mia pas kaya le mia. Ne kat ne dih te leh la kyntur sning kyntur kti te leh. Lepan. Dei sma sning dih u sat ar ek. Bong. Tang bu ngan hikai ïa mia kawei. Ngan ïathuh ïa mia. Mi beiñ ïa nga bu nga nga duit. Tang ba to tip mia. U briew bu duit ong ju tymmen te mia. Ha? Tip. Na kaei ka daw u briew ba dih um ju tymmen? Ka daw te ka long bu la ïap naduh mudang samla te mia. Ayo di ma. Ha? Tym tymmen. Ïoh mat shano smet ju kata ka por ka bu ïa tymmen na bu dang samla la khlad. Ta smet ka da. Mano mano ïathuh ïa phi kumta ka da. Ïathuh ïa tymmen batai nga smet ïa mia. Big noise bit bom bom ma si bilor ïa. Ah, ngeit shi buaid ro te leh. Buaid leh la shukur ma dei la phi. Buaid mia. Tang bu me tip mia nga sosih mia nga. Balei ba sosih mynta? Mia ka lok nga leh baheh mia ka lok nga. Shisha mia. Long ka lok jong phi ka nud ban leh baheh ïa phi katne ka dur bhabriew. Ha, bhabriew sali. Ah, ne. Ka tymmen katne jingikhan. Bhabriew sali nga. Dem bhabriew ruh phi. Sali mo. To peit sa ka ïit, ah, ne ka ïit ruh la da rah te leh, ne buaid. Nga rah, rah. Sali mo. Peit, bha peit. Briew, briew sha sali. Sa kawei dang ïoh da dei ba thut. Ya. Ka kop tu na ka lok ïa nga. Long. Liam na le dai bud dai bud. Shisha. Sha sma ka kop pa sma ïa nga. Oh, katne ka dur tu shisha hi da divorce ma kane ruh. Next week la ïoh da iwei. Ayo di ma. Wat puslai ngam pynleh ma nga. Ïa le ko prai ïa le. Thoh. Ka ïa to biang. Lei thoh. Ka ap am ka. Ka ap. Ka divorce agreement te na. Oh, ka divorce agreement. Oh, ïa le. Shisha. Ïa le nga khluit me ka lok nga. Shisha le. Buli nga duit ong, di tang na ka daw bu. Bu ka lok ong nga te na, ka leh baheh te na nga. Ka daw. Ani kai ka tu ka leh long leh baheh ïa phui. Ta? Ani ko ba di. Sha sma. Lem na li sha na thoh ta ka divorce agreement. Ya. Sha. Leh beit kumne beit. Ta ïa kumne sma. Na pat phong kut. Skill ïa phi ïoh phong jan kumne. Kano skill. Skill ïam tip remia kano skill big shot me. Oh. Ha? Long phi la pan skill no big shot mynta. Ïam tu peit wrestling remia. Kawang big shot. Kawang big shot bo ong sin kawang thak kram. Oh, tam tak tu jong heh te leh ba diang. Yes me. Oh, te ba diang. Ei, ei ba diang. Kaya pat me. Haba phi la buaid kumne, phin leit thoh kumno to ka divorce agreement. Aka bit pat une tali. Bit ong bit. Mia la dei bun dei me mia thied noh da ka han. Ayo di ma. Dang koi ka han me ïoh pliang me. Ïoh dih bun phi. Ta? Ïoh ta khor. Ka han te me li shi bnai 20 30 da khas me. Mia bit bit ktung mia la dei bun dei sha me mia. Tip re mem mem tip re mia thoh divorce agreement. Tip re mia. Leh la shu kren kulmar. Buaid se mem mia batai mia li nga. Ayo di ma. Te agreement divorce kumno. Te ïa ngan sa batai phi sha. Batai nga ïa mia pat. Phi ong sha ei sha cyber crime. Oh cyber crime se mem. To thoh mem tli thoh sha na pat. Ngan ïalam ïa phi sha. Thoh. Cyber crime mynta. Thoh, peit shano ïa nai me mo. Thoh divorce agreement leit nga mynta nangne stai. Ong nga ïa tu, u tu bro bu treh po cyber crime. Ong nga tu tali bro thoh pruk prek. Chaplek chaplek to thoh. Thoh to seme bat sak bat sak thoh beit bu nat tu mynta ka sngi. Nga shim kabu ïa phui bu ka mo ai phareng tok sa opportunity bu kata ka lad. Ha, sngap seme miap. Ta, ta, ta. Bu ka lad bu na tu mynta ka sngi. Nga bad phui ngin hap bun ïa shong ïa khlad. Kum bu shong ïa khlad u kleu bad ka sngi. Kumta seme miap. Thoh pat ai pat hapoh to. A signature. Ai pat a pom to sign ka long a sak. Ïa phian. Ka mut ta la divorce. La khoi. Ïa na sngewta. Nang ba ni buaid no, kat nang buaid phi kata nang nang. Pangat nga. Kren phareng, nang nang, kren phareng. Kata ka phareng ni te me bu ong divorce. Ta ïa, ïa, ta ïa, mlem ta ïa. Hapoh slai bar kraiñ. Slai bar kraiñ. Slai bar kraiñ? Ka don shi kata? Peit onoi sa ka print kot pali. Oh, sa ka print kot. Peit sling onoi, onoi prai, onoi. To. Ran ka ïit ana. Oh, ka ïit. Ka jingba bru to. Ba, mobile peit ïa sa khyndiat. Kem charwei ni. Ka ba breu to. Oh, ba breu to diang tele. Thiam tau le thiam. Ka dur sno te. Ka dur ïa ka tau ka dur ka. Ka mina snem. Oh, no. Nga thiam peit kam ka dur. To. Ne ka khia to no buaid tele ni. Tam khia me 25 lak ut. Ah, ne 25 lak ut. A few moments later. Bye bye bye. Dang sha suk ma phi. Divorce. Divorce. Agreement. Ta sngui ta sngang pa nga ïong ta pra ka jingïadei pom. Divorce ka nam tau. 50 rupees. Ai. Ha. Ta sngui ta da shong kena kena ra. Divorce, ta divorce. Mat ta tok, ma ap. Mo mynta ka sngi te shi chane sam jong matok, jong matok. Ayo di ma. Sngang ka bang nyat. Upset. Peit, peit, peit yang. Nyet pat ïa bikshok kumtau. Ha? Nyet bikshok. Upset yang bikshok na nang ta. Phuit, phuit ta. Pakram. Upset. Ïa bu nyet bikshok kumtau. Nyet sararak kumtau. Ha? Nyet kumtau sararak. Phui ko bak phui. Dei phui, ha? Ha? Touch me. Ayo di ma. Touch me. Touch. Touch sa da not touch, ha? Ha? Touch me. Ni, ni apa tu? Ni apa? Jangan buang belum biar tu. Takut sebab periman. Butau, sana. Sa. Ha? Sa ya dap le ya apa? Pene sa penera. Atau tang kumtau sa phui. Phui tam tau sa lalim. Ta ka dang pynïara ïa u bikshok. Ïa u sadak. Ap ta mynam ra. Ap biak lun makna ra thin nga siap ta. Pisa la ka nas ta. Ra shong le nga marwai. Sdang tok biak bei. Mut halai pha. Wan noi wan mut halai ndi tok. Ngang mut. Ta sngai pynban divorce ra pynban nga te divorce ra no no ra. O darling, wan mut ane la ndi ni thung ïa thung nga la. Sembi. Ayo di ma. Sini pynban pha mut halai pha. Mut halai ta sngai ta nga kerjin kerjin. Bi. Ngan play ka ïong. Play ka ïong ka pha. Sempi. Ngan play te pha. Ngan siat ïa nga selai. Lai pang ngan te pha la sekerdiam mai mau play what. Ngura. Mia beli seliam ma play ïong ma. Ha? Beli abo seliam play ïong ma. Ha? Msian mia kupa mia selai mia. Ha? Buat thap. Buat thap bikshon na. Thap bikshon nga chisim tar ti thanga. Ha? Wa sim rot seling na. Ke koni. Ayo di ma. Te pama bom bom nangar ni bilar. Tipit ya thanga. Tepan. Kut katu khleh. Baba, oi, ïa noh khun. Nang shong suk phi, ngi la leit. Ngi shano te? Pra chang ba kumto. Ngam kwah shuh ba ngan bun ktien. Nga tip phi la tip hi kaei kaba phi leh. Ïa noh khun. Phi leh lam fir kumno? Ayo, di ma. Hai. Balei, sa kaei pat? Ka saiñ jong nga bad ka saiñ jong phi kam pat biang. Ka saiñ ïa pat pat kata. Kren phi jar se phui. Puli ïa na ka ïa ka daw. Ba, wan nui li men dit wan. Wan nui khon wan. Wan shong to men dit. Long. Ngut ïa leh shano? Ngi shi ïa mi ïa mar la ba te. Mynta nga biang ai mi ïa. Mynta miet. Mynta mynmiet? Tepan! Long. Nga leh kumno leh mynta mynmiet? Mynmiet ong pa. Hei. Nga ong sai. Tepan! Kam sai na. Kam sai na, ha? Kam sai. To sa pa ba wala shong shit to. Nga nai biang da ka ktui na. Nga ong sai te sai. Ka nui na dum ta ka sngui. Ka dei kata ka proof. Bunga bad pha, ym don jingïadei, ym don jingïatiah ai ai shuh ra nangne shakhmat. So, sign. Ngan sign shisha. Shim sign nga ong. Shisha. Sign te sign da pham sign ïoh nga. Oh, sign. Shim. Ai ne. Shuh. Bai. Am batai sangan jet tak. Pham sto bit ka thiam pha. Bai kanui. Kanui. Ka dei ka dei word paper. Kumba ki ong ki phareng mo. Sngew. Sngew bha payang no. Ayo di ma. Ïa nga sngit sibit. Sngew payang batai nga. Payang no. Bai. Nga la shim ïa ka rai. Bun na dum ta ka sngui nga bad phui. Ngi hap shong ïa khlad noh kum u kleu bad ka sngui. Ha? Sngewthuh. Ha? Sngewthuh kan? Tam sngewthuh ïa nga kyrdiam sibit. Te mynta peit hanoi. Te hato to 50 rupees, 50 tyngka RS, to kanui ka dei ta ka agreement divorce. Te mynta sign pha hangto sak, sign nga hangto sak, ka mut lak khoi dum hui plak. Sign. What? Ong dam sign na, ong sign dam sign na, dam sign ra to ïa bom nga rom hui. Sign. Sign. Sign what? Ah, sign bha basak basak tau. Adia. Na. Kot. Tau kai, sign sanga sak. Tau tala TikTok. Sign nam tau. Oh, sekarang mu. Tau. Swiak tu. Pyntan ni phui la dep sign. Nga la dep sign na dum ta ka sngui. Nga bad phui la kut bad na dula shai. You have to go from my house. Ïa phui ngam treh shuh ban ai khaw. Ayo di ma. Sthur na. Ha? So. Sthut khyndiat noh ta pha bu i wit anoi. Li. Ai. Bom lu bilang sibit mia. Kina. Tepan. Ka. Peit tu lep lep ngak du sibit ya. Li. Ngat te pasoi plea. Ngat te not te not shamu. Ngat te krengkara. Tepan! Kham kang selek chi selek stama. Tha biksong a spit te yo thnga. Pni ara. Nangta ka dang pa ngar ka me ha wile na. Tau kai li chim li kum kana ta kon. Siapa? Tepan! Ayo, di ma. Shong sok phi pa ngi lait. Ayo, di ma.